ka jingim ka basosat jong Judas Iskariot habang yakran syapang Judas Iskariot ngitiba udai unongdi ya Yesus Kristus ka kerteng jong kadai ka bala shim ba udai kum uta unong lumpisa bat ka jingle ka jong ka pensa nam ya ka perthai situlup hadu mentah une Judas Iskariot hatu udai tang uru thok uru syukor Judas udai ubadan hake kenhun jong ki khat arngut ki senran jong Yesus bad baula syongru haki kejat jong Yesus ubala sakhiru ike babun ba ki kamba ya ga bau Yesus lale menba udang don hake perthai ulayo sngow ike jihikai jong Yesus man ka por uju snap ike jihikai ki jong da kumno Judas udai ubru ubaya janbha bad Yesus bad balai ula kelalong penban ubala dino ya Yesus hatu kadon ke ke basniu bad ka jingya kendu jong Judas ha ka jingim ke jong ha ga ni ka video ngani thu ipi shapang jong ka jingim bad ye ka jingya kendu jong jong Judas ha ki sngi jong ka jingim ke jong kat thadu ba ula dino ya kunrat jong Yesus ka kerteng Judas Iskariot ka bamut ba ubriu jong ka dingpna ha ka nongba Judea bat ka dei ka ne ka bla penlong ya Judas kum usenran ubashathi jong karui Israel kum uwei na pedeng joki khat arngut ki senran jong Yesus hoi ka Bible kam syam la batai bnya syapang jong ka jinglong khna jong Judas Iskariot hanrai ka pausai ba une ubriu udon ya kata ka jingla ka jong let's say Judas ude ubriu ba syampang bat ubastan bat ubabit ubabyang bha kathadu bala shani hapdeng juga kenhun jong ban bat ya ke kampisa tengka kum uta unong bat pisa na ka benta ke kam jong Yesus bat ki senran ke jura ya ke pla pisa keleng dai ke jingshania hanrai ke jingdum galawan Judas ong ke gospel ke jong Yohanes ulapen pauru ba Judas ude uta unong tu bat baula shim ya kata ka bisa na ka benta ka kam ka jong Yohanes khat ar ka lenong nriu ko dekhat bat ka ni kala dei utun rai jong ka jing bom hok kabala san ha ka doknut jong Judas bat ka ni kala san bat kala su thit thau bat ba la shu ru ban sumar bat kelalong pun sliu ya ka jinglong jong Judas bat ha ka bakhadu kani ka jinglong ka jong kala te mrau bat kat thadu ba kala penlong yu ban dino wat yala jong kenrat jong Yesus ki gospel ki pen iba ude ubriu ude ubradu ika jingshania na Yesus bat ulnang perkhat ba Yesus dei satya uta mesaya kumbala perkhat degi weipat kicu ha kata kapor Judas ulangit ba Yesus udai tang unoyalam sengsan hima sima kum usim ba unsa penhyar ya ka khat jong ka jingban ben jong ka himarum bat ba unsa sengru ya ka hima ha ka ne ka perthai hanrei ka mission ka jong Yesus ka long mar khong pom ya ka rukum perkhat jong Judas namar udai uba kren ya ki da ka kenjaman sim bat udon kam ya ka jingtrei ka sngurit bat usyayap na ka benta jong ki weipat kumta Judas la syashu bat hun ularung bat ki rangba lendok jong ki jiu namar ka jing sngosi palat ka jong la syashu ban snap jari ka jingle ka jong Yesus bat ula penjan ya lade bat kini ki rangba niam na ki rangba lendok jong ki jiu ke bla syak berngam Yesus ba kin sa syak penduk bor bat ba ki lawat dau Yesus ban kem no jar klem kinu ki dauru ban pen klumar hapdeng joki pajba ya kening gilap kat kum ga gospel ka jong Matius ka nang ba arpun ru ko khot ka khat saw hadu ka khat san ba Judas uralik ban ya kendu ya ki rangba lendok bat ong yaki ba ayu pen ayanga ladangan dino shepi Yesus kumta gira terwa Judas lai photuli ki sbai rupa kata ka deka dor jong wei umrau hak tu kopor jong Judas ula pedang ya kita ke lai photuli ki sbai rupa bat ba ula menjuru ban terwa dino Yesus hagita ki rangba lendok kane ka deka jing pendap ya ka kepala dap ban ya thu lupa balai Judas udino Yesus kane ka deka jing pendap ya ka jing thok kala thok ha kitab sam ka lenong ka saw phui ka khat ka khandai kane ka deka jing kran lupa jong Yesus daladehi ya ka jing khawai bam jamit ka ba khadu ka jong ha ga kamra ka ba haneng Jerusalem ka bala thok ru ha ga gospel ka jong Lukas ka lenong ka ba arpuar ka khat ka ba arpuar hatu kani ka deka jing pendap jong Judas ya ka ka bala thu lupa bun ki start Bible ha ka tu ko por la ongba ublei la map Judas namar ba Judas ulale kum uta ubla yo ya ka jing map na ublei ka jingdi ka jong Judas Yesus ka ka jingja ka ba jarjar ka ba dum jong kamit ulai alam ki bru ka ba bat ki white lam ban lek wat Yesus bat on daw la poi ha ka ta ka jaka ka ba don Yesus ula pen itu yelade ya Yesus da ka ba ula do Yesus kum ka dak
jong uparlok. Henry kani ke jingle jong Judas kala penpat ya ke doknut jong Jisu. Bat u Jisu la ong ya u Judas. Pimut bandino yu kun ubriu da ke ba piladok. Lukas arpu ar sau popra. Haga bakum kata ke kelipmat u Jisu u klem pen i. Ya ke jing sengosi ya u Judas Henry ula sengosi i halade. Klem ki u Judas ula yang hangta ula perkat banjit ya ke wei ni kita hatu laun paiden biang ne un yat baik syakmat. Kum tau la rai ba un om paiden shu ya ke ke bola rai bandino ya u Jisu. Hadin bola dap bandino ya u Jisu u Judas ula pensisa ya ke jing krau lingba ke jingle jeng u kat kum ke gospel ke jung Matius lenong ke ba arhun yu dekat ke ba lai hadu ke besan. Kaya tu yang iba kita ki sipai ke le kemno yu Jisu. Bat u Judas ula babe ya kata ke jing dino ke jong u yu Jisu. Bat ba ula wan pai biang sya kita ki rangba lenda. Ban wan bread no ya kita ki lai po tuli ki sebai rupa hakmat jong ki. Kibadon hagata ke temple bat ula ong ba ngala le pop da ka ba ngala dino ya ke snam ka ba lui jong u Jisu. Bat hangne ke jingla not ke long ha ke jaga ba u Judas un panmap na u Jisu. Hanre u Judas ula du jingkerman yelade. Na ke jingba kla ke ba u ula le kum tau la pasi no yelade. Namar ke jing thang palat ya ke ba u ula le persya yala u jong u kunrat. Hatu ka ni ke rai jong u Judas kalong ke rai ke badai. Kanu kudu ke jingba be klem ke jingkla ke ba mot. Kan ompoi sya ru am. Kumta haga jaka bu Judas un panmap na u Jisu ya ke ba u ula le bakla. Ula penyap penban yelade. Bat don shibun ki jingkeli hangne bat kita ki jingkeli gelong ba hatu u Judas u yo na am ya ke jingmap na u Jisu. U Jisu la map ya gitu baro ke sa nar pna yu bat wat ya gitu ke sa ya kiti bat ki kejat jong u de ki prekru ula da banmap bat tikna jin la da u Judas u panmap yu Jisu ya ke ba u ula le uru un yo pedang ya ke jingmap na u Jisu. Bat ka jingim ke ba sok sat jong Judas ka long ba om day tang ba udi marwe yu Jisu Henry ka jing bakla jong u ka long ba ula bakla ban ngek ha kata ka jing sngo sen ka bom la ban thau jong u Jisu ban pelat ye u Henry ula ailat ban ye kata ka jing sngo ram bat ka jing penjat ban ye ka bau kela ka ba mot thamai pat ka jing keli hang ni ka long ba hatu u Judas un poi sedujak. Ka Bible kam syam ne thu shai hangno udon Henry u Jisu u khat ye u Judas ba udai u khun jong ga jing thu lupa Yohanes ka lunong ga khat nyo ga khat ka khat a Matthias ar phun riu ga khat ka saw bat u Jisu la ong ru ba ka bhaba nom khai ya u ba kum une ubriu bargani ka jingkran ka u Jisu ka momot ba u Judas u la du no ye ka jingim si junom bargani ka jingkran ka u Jisu dei tang u bloi ba tip ye ka jing sisa baro shaphang jong ka ka jing kedau ye ka doknut jong Judas bat ha ka ba kadu ka dei tang ka jing bisar ka ba hok ka jong blai bon ai ha u ya ka ta ka jing isen bom la thau ye ki tu ka ba wat ye ka khmat ka jong u kumta ka ni ka ji thu khana shaphang ju ka jing im ka Judas ka deiru ka jing ma ham yangi ki briu bangim de ban bu ye la ka jong ka jing im ha ka jing ma habang ile ye kinu ki du ki pop ha ka perthai bakinu ki du ki jing le bakla ki jongi kim dei ban yalam bakla no yangi sha ka jing nang penjot shushu bat pendu jingkerman yeladi bat ka ni ka penkan mau yangi ba ka jing kala ka bamot ka dei ka ba don kam bat ka jing isen ka ba jam ka jong blai u Judas u don ringkat bu Jisu u yo sngo ye ki jihikai jong u Jisu bat u sakhiru ye ki kamba ke bu Jisu la om ba ka donut jong u ka jingai no Jisu ka jingkeli hangne ka long ba ngan haban keli yelade ka long ba hatu ngiju ya hasenda bat u Chris lani ngan ailat ye ki pop ba ken ri tengan hangi lani ki ta ki jing pen kulmar jing mot ki ba khring yangi sha ka ne ka jing thu khana jong u Judas hatu ki long ka be si samo baki jing jin ja ki kdau yangi shaki ki jing sisa ki ba kham khrau shushu compare kat no ngi jingai na ka jing ai ki jung blai hanrei u blai u yo i yangi ye ki baro ken mau ba ka jing im ka ba so sat jong u Judas kam dei tang ba la dino yala u jong u kunrat jong u Jisu hanrei u la ken taj ban ngai ba ka don ka jing map na u Jisu Christ bat ka ni ka jing kali ka don ru hangi lahato ngen jet ye ka jing kala ka mot se ka hok ni ngen jet ye ka linti ka ba u Judas u lechit kata ka song happy ayu phis ngau ye ka ji hikai ye ka ji thu khana shaphang jong ka jing im ka ba coded jong u Judas Iskarios snow ha Sakomen. Kublai sibun ta thadu mingan dua hagu weipat ke video.